Ïaroh ïa U Trai. Sa shisien pat nga khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Jisu. Te kaei kaba nga kwah ba ngan share sha phi ha kane ka sngi ka long ba ka la wan ka sur ha nga mynta la shi taïew, hynrei nga pan map na phi ba ngam shym la lah ban share sha phi ïa kaei kaba U Trai u la kren sha nga, namar nga dang pyrkhat ba kane ka sur ka dei kaba la wan kren tang na ka bynta ka jong nga. Te hynrei hadien kata ka la wan biang ba nga dei ban ïathuh lem sha phi ïa kaei kaba U Trai u la wan ban kren ïa nga. Bad mynta ka sngi ruh katba nga dang trei ka kam ka jong nga, ka la wan biang ban kren pat ha ka dohnud ka jong nga ba ka dei ïa nga ba ngan kren ïa kane ka bynta. Namar kata nga pan map na phi ki paralok ki jong nga baroh ba ngam shym la kren ïa phi ha ka por kaba biang. Hynrei nga la pynslem ba ngan kren ïa kane ka bynta. Te hynrei ka por kam pat dier, ka dang biang ïa nga bad ïa phi. Te kaei kata kaba nga la ïohsngew mynta la shi taïew ei ei, nga la ïohsngew mynstep ïa ka sur kaba wan bad kaba ong kumne: Tang kita kiba don ka jingïasyllok lang bad U Trai, tang kita kiban, lada kan jia kaei kaei ruh kaba sniew ha kane ka pyrthei, hynrei kita kiba don ka jingïasyllok lang bad U Trai, kan ym jia kaei kaei ruh kaba sniew, namar kiba don hi kata ka jingïasyllok lang bad U Trai, ki don ha ka liang ka jong U Trai, bad kan ym don kaei kaei ruh kaba lah ban ktah kti ïa ki. Te nga kyntu ïa phi ki paralok ki jong nga baroh ba lada don na pdeng jong phi, phi dang ngop ha ki jingsngewbha jong kane ka pyrthei, te ïeh noh ïa ki jingsngewbha jong kane ka pyrthei baroh bad sdang ban aiti lut ïa lade met bad mynsiem. Don kata ka jingïasyllok lang bad U Trai. Haba ong ka jingïasyllok lang bad U Trai kam mut tang ba la pule Baibl, la duwai, la rwai, la biang. Hynrei ha ki kam kiba phi trei ruh ka dei ban don ka jingïasyllok lang bad U Trai. Kaba mut kano kano kaba phi trei, phi dei ban trei da ka jingkhuid, ym da ka jingarsap. Hynrei da kaba pynsngewbha ïa U Blei, khlem da leh kaei kaei ruh kaban pynsngewsih ïa U Trai. Bad lada phi dang don kano kano ka mynsiem bishni, ka mynsiem arsap, ka mynsiem tuh, ka mynsiem thim, ka mynsiem bamsap, lane ka mynsiem ïamai, ka mynsiem ïania, lane ka mynsiem bishni, ka mynsiem beiñ briew, lane kano kano ka bynta kaba phi sngewthuh hi ba ka dei kaba pynsngewsih ïa U Trai, ïeh noh ïa kita kiei kiei baroh khoit, namar kiba kum kita kim don bynta ha ka jingïasyllok lang bad U Trai. Bad ngim tip kaei kaban jia lashai lashisngi, ngim tip ïa kata. Hynrei haba kane ka sur ka la wan ban kren ïa nga, nga don hi ïa ka jingsngewkhia, hynrei ngam sngewnud ba ngan kren sha phi baroh. Hynrei haba ka la wan ban kren ha nga haduh lai sien, te nga sngewthuh ba ka long kaba donkam ïa ngi ba ngin don ïa kata ka jingïasyllok lang bad U Trai. Te lada jia kaba bha ne kaba sniew ha kane ka pyrthei, U Trai un don beit ha ka liang ka jong ngi. Namar kata to ngin long kiba la pynkhreh ïa lade na kawei ka por sha kawei ka por, namar ngim tip kaei kaban jia, wat tang shibit ruh ngim tip. Dei namar kata lada ngi la long pat kiba la pynkhreh, kaba mut lada jia kaba bha ruh ïaroh ïa U Trai, lada jia kaba sniew ha kane ka pyrthei ruh ïaroh ïa U Trai. Namar ïa kiba U Trai u ïeit, ïa kita kiba don ka jingïasyllok lem bad u, u la dep ban kular ba un ym ïeh noh ïa ki, hynrei un don beit ha ka liang ka jong ki. Te nga ngeit tang ine hi, hynrei kan wanrah ka jingkyrkhu ïa phi, namar ka dei tang kane hi kaba U Trai u wan ban kren sha nga. Te ai ba phin long kita kiba ïasyllok lang bad U Trai na kawei ka por sha kawei ka por. Te to U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi lang baroh na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Amen.